Sai sian pat nga ai ku ble pi ka kerteng ka bathiang tam ka jong Rwai Jesus Christ unong pen emba e jongi na ka benta ka jingpuson me ka tien ka jong ble tung ye pule ka kitab sam kal no ka basan pukandai ka dekat ka bakat rio ka kentien ka bong henry nga ngan Rwai ye ka bor jong me shisha ken ngan Rwai jam ye ka jingis nei jong me min step namar melalong ka kut bajrong jonga pat ka jakari aga sngi ka jingjanjar jonga kini kalong ka ktien ka jong blay ka ba u David ulapan pao ya gani ka jing sngo ka jong haba usol la pa pat kila absent tiat ya ka jing ban penyap ya David ha ka jing long kumu brio ula sngo shap tieng Henry penban ula pai show blay but haga taga jing pai kamat ka jing show blay usngo ya ka bor ka banau blay ka tuaj haga jing em ka jing dene taga daul ong ni ka kentien ngan Rwai ya ka bor jong me usngo ya ka bor ka jong blay ka jing em ka jing por usngo thu bo blay ulong badan bor halor baro ula banyada ban sumar ya kajing em kajung na kinong shon par kinong le baman baro panlang ta shushu David uong ngan Rwai jam ya kajing isnai jome minsta u David ulang ubriu ba iet ban Rwai ban yero ban mani pula kreni ngi kentien uong minsta ngan Rwai kajing isnai ka jome markumu brio usung thu bu don kam ya ka ban thia ban penja thai ya ni ka met and re usung thu aba kinong shon ki don saudong ga jing em ga jung lemda u blei u isnei u lese kon ha ba po ki ti jing kinong shon te dene da ga daw nang ya ka ban ong ni ka kentien ngan Rwai ga jing isnei ga jome men step u blei ju athia u blei ju sam thia riu sumar ya ka jing em ka janga ba jong phiru kan ma bangi thia par bangi yo thia du blay ba ai ka jing yo thia par bangi chem step ila ya ka bani kandu ya ka singi ka thamai ka dei na mar ka jing snai ka jong blay padang ta shu shu law ni ka kentien na mar melalong ka kut bajrong jonga kani ka kentien kut bajrong jonga bakren syapang ke jaga haga ba labu kerpang naga benta ban pet sentiat ya kinong shun kibuan ban yeng yele pada shisha ublay ulang mauken uba kmi uba sumar naga no gando ki atyar ki bayale persya kerpang ya kita ki banget pat ki basyan ya u David usngot hu o blay de shisha ula sumari ka jing em ka jung ka penong yu David penong melong ka kut bajrong jonga but ka jakari hagisngi ka jing jar jonga kin mau ka kut baskem ka ka jakari haga jing le thama u David shim labu ka jing shania haga ba jonga ka bakin jam perthail ni ka bakin jado u David ulabu ka jing shania how blay pula pelong yu blay ke kot baskem jongo di hagani ke sngi ke bamenta hatu mangabat mapiru ngilan em ban Rwai ya ka bor ke jong blay angit skem kat banginang mani kat binang ye ro yu blay lingba ke jing Rwai shapang ke bor ke jong blay kat tangin ang yop diang ken ya ka bor ke jong blay habangi sngo thu ke jing snai ke jong blay kata u blay nang the shishu ya ka jing snai ba ka jing ai ha ka jing em ka jing larangi sngo sarong larangi sngo ba nyim don kam yu blay nginam Rwai shapang ka jing snai ka jing but u David upen kan mau bar ka long ru ka jing kai na ka benta ka jing em ka jing ba jong pi u blay ulong ka kut bajrong ulong ya da ulong sumar but ka jaka ka ba shingan tam ha ka perthai ka dei ha ka jing da ka jong blay ito blay ka jing sok hagni ka skion da kurku kerpang ye pi
berwadam kledru bleu eje pi kuma pilong. Amen.